kublai pi baro perlok bat kasngi Christmas ka besuk pekmene pi baro ka khobor kalami na nol bari Assam ka ba pen perkhat ya uwe pa uwe unong India ka jingkali kalong hatu ka dang shngain ne em ban rakhe Christmas ha Assam bat ka jingkali ka ba kham he hatu CM ka Assam u Himanta Biswa Sarma un shim khia halur kane ka jingjia ne un shu snam jar pe ya ka video hadu ka bekut namar kane kam de tang shapang kaniam kade shapang ka ain bat ka hok Hanalbari Assam ki jingpen itnat Christmas hakwe ka jaka school bat ka jaka yu kila sha penjulor bat sha thang shwa ka Christmas katkum ki thamai khubor laong ba ya kane la le daki kato kane ki brio ki badon jingya de bat ka Bajrang Dal bat ka VHP ki poster Christmas ki khlur u Santa Claus bat ki jing pen itnat ki la julor haden kanela but shaka jing perta slogan ka bala pen mi ya ka jing e ha ka nong ba baro ka we kum ta plok ka jing kali hang ne kam de kanu ka niam ka ba kham kraw ne kham red ka jing kali ka long hatu don manu ba don hok ban shim ya ka ain hala ki jong ki kti hatu ka jing pen pra ya ki jing pen itnat jong ka tamasa ka de ka jing itri lada menta kasngi ka de ka Christmas lashai ka de ka jingle kemen jong wepat shano kane ka jingkali kan sange kariti senchar jong kari India ka ai hok ya uwe pa uwe unong shong snong banle ya la ka niam bat ban rakhe ya kita masa jongki la ka long ka Diwali ka Eid ne ka Christmas baro ki long ki ba ya rengkat la da don ki ba penjot jubor ka long persha ya ka ain klemda kenya ka seng ka ba ki don